Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kajingklat kalong kami kabasan po arsnem karta kabala no syadin ya hinyongut kikon na kajingkelon kasumo namar kajing sneo palat kasurok hanong ringko kala penlong yu ba kansing lensyang ure orang ba jong katany mau kenro constituency haringkat kasing samla shnong nong ringko bakin salaj banyak kendo yu sembut menteri rang ba kejela uba preston tensong uba pet ya katanat surok kali ban kerpat pan siang rong no ya surok kabala sneo budget rathai hanong ringko kajing sneo jong surok hanong ringko kala penlong ya kawai kesumo ban kelon haka jaka ba kiu bha namar unong nia umla asu ban te lakam ya steering namar kajing sneo palat kesurok hadu bakawai kalong kemi kabatmu ban let yo jata kabala jia ha kahnyo trik unok pra kala khlan no hashen Pi hak bede bat ka jinggia bat ka surap nang ko akin ki siba kumtul pili iba don ka to ka jing khlat no jong iwe long kemi ha snong nong ko pi ka daw hi galong ba ka surok kalong sniu sa bapalang pi kumba galong menta ka portalang galong tangkum tu bade baniai re ka poliur le ki nong song snong ki jenjar bhaban kit ban ba ya kalit kawan kabam kadi kumnu bakin panpoi kalong bistop tinrei men kini gisngi man por bajia ka to ka jingjia nagalyang kinong song sunong bat khamtam ki khun samla kilapun ya ki ong ba lakumnu kumnu ba ngidon kam ban yakendu ban penbet ban delicate segi bor ba dipe ya kene ka surok tinagalyang jonga ngalasim ka komitmen ki khun samla jo ka sunong nong roko bahagi ni kita yo ban wan shwa ke Christmas ngin kendu ye deputy chief minister ba prestun dan song ba DP ru ye ka ludi kumno ban penbit penbiang ye keting surok namar kumba kai kumba kalong mentang ngamut banong kadon na pedang gajing ke bakrau khamtam ye ki kalirim namar pi hak tu sila da dei ba gajing dia kham senang le kalong gajing du ke bakrau ngala banong ki badon hasumu kila ban kendu ka jingjia ka basusi nri aingu yo blai kalong ba nakaliang ki nongnya kali ki sutu biang-biang ba kumdo ban pelat imi ki kila sip side di ala gajong kalenti ka baki dei ban le ban sip ya ki passenger tipi kat nosin kila ban bu ye ka jingsingan kum nongnya ang te ka surok lada kalong sa akum te den nakaliang jonga hikum unong song sunong tadi kumu samla jong kani ka dong ka thai ba sya ki dia ba ya ka jing e jong pat ba ngalarai kalong ban penbet ye ka jingili kendu ba di ba prestun kumnu ban pensungau si ba la kumnu ye tik surok kalong ba on pentrei mardor ban penbha ban penbit penbiang khnang ba ka jingjia ki basusi kinom jiasu ye kinong song sunong bat kanlong ka jing singan ye kinong nya kali bat kanlong ru ka jing singan ye ki khulung ki khna bat ye ki kenthai ki balit ki bawan na ka te ka surok kini ka surok na slam ha balik ka slam pi ka jing slam ka surong ka banongkong hi kadai ba kalong bha ban pentrei hoi ki kontraktor ki la tre sitom ki kontraktor ki batrei ka te ga surok ki la tre sitom la ka but ka bor nrei kadang don ke jing du napat de ba kumno ban penbit penbiang ya ka te halor itai banta kamut ngine keren bat ki bor ba dei pen bat na kalian chungi kendu ro chief engineer jo ka plu di road bat hakabide bat ka PM Jeswai ke bapania ye ketik surok kumnu ban penbit penbiang ye ketik ka kena kilometer ka habiat nya ina senong kani ka senong nong rokok ngi haban nya lang ba ka senong no ron muda ki mlait kali hayak chat lada hakapor yur bun ki babu kali majority de hapo senong no ron hakapor yur ki mlait ban university ye wad hakapor telang ngi ba kalong kumtu kum ba kalong ke bamut hakapor yur lain na ye keren syu kebam kadi ka iki puno ki poy kajing penpoi bam penpoi di joki kalong ke sistem ke por yur por telang kumni ki ya sistem lang ba ki surok ki bae untuk kharu kharam rei ha ke por yur kamut ki suki da kli ya kamar bam sai ki dongpang ki bapang ki sistem ti kalong ke ba iso sat si ka de ya ba pe iki kinong sosnong mulumala kan no rai kinong tebot kan no kinong sosnong gora kinong song snong hang tai om duna su ya ki ada ki hajar ki nong song snong ila banong
ngadu ki kelung kena ikin kelung ki labun ki dong snong mar ka snong la de ka we ki snong ka ba he tham aga ni ka dong riwar chungi ka nong ko la de ka we ka ba labun ki dong snong